Kebetulan ni perlu ke baju peju new channel. Ka Election Commission of India kala penbenai ke sengi bantep vote MP ha ka khandai tarik mentau benai. Bat ke sengi banyo vote pat kan long ha ka sau tarik jong benai ban riu. Bat ngila banong baka election MP menta ganti kalau ga baper shibun ikistem ke baldap. House nem ada khandai kila don hadu riumur ki kertong ke bayale ke election MP na ke parti ke baper. Bat menta ke kentiro ki don biang ki kertong hadu riumur kumbalong house nem ada khandai na ke parti ke baper. Maven chen pala ubalong MP la license kenti na shlong parliamentary seat bala job house nem arjar khandai khatsau bat khat khandai bat uban se khun biang menta ganti na ka party congress kat kum ko survey prediction ka balami bor ha khasantarik ar pusau ka ong baka NPP kan job baro arsin kata na shlong bat tura parliamentary seat kani ka pool ka lapanlong ka ABP C voter ka ong baka NPP kan job baro arsin ka ki pratali ki sida pot notice ka ba kan tu ka Sikkim ban barok ke badan hado arposan seat ke tu baka BJP kan job kumno ar pawai na ki arposan kani kan tu ki tu ki parti ke badan hapo ka nida kani kalong kat kum ka predict jong ki henry ka rai ka dai jong upai ba balai ngong ka election MP kalong ka ba pair menta ganti kalong ba kadai kesen ka baneng kong ba kilong kemi kini khunia kani ka pos sapo parlimen kata ada Dr. Amperin Lengdo 4 juja kot yang kini kisnem ke baldep henry menta ganti ka NPP kala sai sendon da ilong kemi ibelong ini dong mi khamat napo ka isilong konstituensi na ka parti NPP kong Amperin ilong i babat ya ka menteri haka sarkar MD itu bat kabayo ya ka jingkerchan na ka BJP ka baklem penying kertong menta ganti ka BJP klem pening kertong henry kalarai ban kershan ya ka NPP hakan ki election MP napo Shillong patura parliamentary seat kani kan long ka jing khon ka bajuat bat ki ki party shu ka jing chong shit jong ki pai ba ya kan ki election MP menta kanti nando ba mi kani ka party VPP hapo ka jing lam jong ba arden yo i bakat chaba kilej baik ba kila mi se kejingalang bat kila perta ya kini ke sharp jong ka VP upara ka jing mi jong ke ba kala penlong ya kini ke MP election bukan song shit hadu kata-kata ka baka VPP kala penying dau Dr. Ricky Ejisengkon ubadai unung hikai apo school ba nihu ha arja khandai ka MDA1 kala penying dau common candidate pani khuni ke MP election persya yau Pak Benson Echpala. Aku tu kepor ka NPP, UDP, HSPDP, ki parti ki baitren lang po MDA 1 lain ke BJP ki larai ban kersan ke UDP. Henry nalami ka resolve da kalara Hongpong. Menta kanti ke UDP bat ke HSPDP ki larai ban trelang biang kan hun RDA. Di page yang lagi ka vote share baki yo hakani ki election RP lai kala palat ya ka ar lai laktam. Tang ba karai kan shong hau pai ba yeno kibit ban pa cha parliament hangning in yo is way pat unong hikai na pok school ba ni hu ta professor lakon kama bani khun kum kortong shimet hagani ki election MP bat sa way pat ta ba Peter Salam bede inong sa an iban si khun biang kum kortong shimet kini ki kertong banyak khun ni kini ke election MP Lok Sabha kejing khun ha padeng ki light ki party ki ba don hakani ke jela kalong ka wajbat hadu kata-kata ka NPP kalong ka pesan syari kini ke jela kadai ka bai ni ki party ka banyak khun ban kini ya kasit na kaseng kongres kini ka party ka lek keling ki jaka ban yo kejing syania jong pai pa bat ka babut kalong Kongres kadang don kajing kemen ban bat piang ya kani kasit kebala kaba kalabat la bro khasan senam kanti ti karai ngin pe
haka sautorik kababut pada kedai ke parti pra. Upra